Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Uba lektor Dakar Uway na kinongtre Mansobha na East Giant Hills District Ulabu Jingkali Yakatran Food and Civil Supplies ka Sorkar Jila Halor ka Jingbamdon ka FCI Depot ha East Giant Hills District Wadla ka ka district ka babun ba kisinong kibadan syakaput ha ka jingkran bad kilat patay kubor uba lektor Ulabu Jingkali ru halor ka jingsa teng ka jingterwa balada pa sya ka sorkar jela nadu usnam arajar apsan ya ka bahadu menta ka sorkar kamshem lashem kia ban a ya ka hok jongki pajba ka East Giant Hills hadir uba cisinan tamye ngelawan yang supaya pajba ha ka beri ban puncai ha beri pat ka isu FCI reports yang ha pokan orang di sini hai Sangkeri district hari ini kapor ngawan ban bikmat ya kasur jong upai pa na pokan thai di Sangkeri district ha kami ini ban kani kebentar nama ha district jadi patron ya kani ka FCI reports di ngalayor ya kalat menhausnem baladep ngalayor kalat ban ya kenduk yai minister ibadai pek ya ka FCI aktu kopor di ma komikuan lembon ngalat yok kalat ban kendo bat ban ai ru ya kajing thok si ni ha ka arpunyu trip jemang jong senam baladep arpo arpusan ngala IT da kajing kikli ya kajing kerpat chau honorable chief minister ke Jela Meghalaya ban kerpat ya ka sarkar bahkan sing ya ka Food Corporation of India FCI Depot hai Sangkeri district ka sarkar kalau pediang ia kani ka jingkerpat bat lengba director of food civil supply and consumer affairs labha ya ka general manager of Food Corporation of India padhaka artrik ujeliu arpo orsan banle ya kabadon kam Henry hadu menta lapala chisnem me kani kamat ba kipai pa kai Sangkeri Hills kipatyo ya kanu kajing kiu sapran ni kajing penpenapai pa halor kani kajing terwa kani kajing jaangai ka penlom ya kipai pa ban sniu phia bat ban kuatik ya kajing sisa ba kani kamdei kamat saing perthei kani kadei kajing dawa kapadon kam kani kamdei ka jing dawa Simet kajonga ane kani ka jingdawa na kabenta kabha kamiat jongki pajba apok ka district jungi bat ngamde hiru ubriu jong kanu ka party hagani ngami khmat ya kani ka sur jong pajba lengba kani kamat kabadon kam kani ka jingdawa kabadon kam na kabenta jong pajba baro kalong ka jingdawa na kabenta ki donggi ki badu ki jingyo jingerap lengba ka public distribution system kinong rep kinong kitmar kinong nya kali bat baro kiba shania hakajing samkhau paiba ka East Giant Hills ngala banong handi kadai ka district kabakok san hapok ke Jela Meghalaya kadon bun ki kharkhana kadon ka Jingyaput bat ka Jela Assam bat kadon bun ki shnong ki bajngai henry hadu menta ka district kadang sade ha kabiyade bat kajindon ya ka FCI Depot kani kamut baman kapor baban kha paiba dang hap ban up na gijaka kibajngai kabapen slem ya kajing sam bat kani ka penlong ru ya ka sarkar ban penlutka ya ka pesa jong ki paiba bat ban kenduk jinge ru ha ka ju kapor kani ka buk jinge subun ya ki paiba ban yok niang ya kini ki marbam ha kapor ka babian nganek bagi pajba ka Sangkeri district kadai hok banyo ya kaju kajintei pajba kumbalayo da kiwei pat ki district jong Jela kajing rinti pat kajing bisa hok kadai banlong na bentabaro om tang na kabenta katu kat ni ki Jaka di hagani kapor ngakwa banbu ya kani ka jingkili bat ban kerpat ya ke sarkar Jela bagi singobha ban jubam
kani kadai ka jingkili ka banengkong kai ka jinglong jingman menta jong ka jingtrwa ka balapha ha ka artrip jiliu of nem arpo arpusan ka baar hato ka Food Corporation of India kalai jubab cha ka sarkar Meghalaya ka balai lada layo jubab balai om syam la pentip ba ya ka basal lada om pat yo jubab kino kisenjam ba ka sarkar kalai sim man budin ya kan dakam hato ladet itu jaka banseng ya ka FCI depot ha Eastern Hills kabandriu balai bakiwe district kidon ya ka FCI depot Henry ha Eastern Hills district balai kampak don hadok menta mene kabanyo kumno ka sarkar kan pintikna ba ukhaw pai ba unpoy ha kapor kababiang lada omdon ya ka FCI depot hapo ka district ka jungi hato ka sarkar kan ay kapor kabasay ban pendep ya kan ibe jitu balai ka FCI depot kalong ka badon kam ka FCI depot kam dei tan ka jaka bukhau kadai ka jingkersan ya ka jingsingan bam jadi paibat kadai kala ban pentikna ba khau paibat unpoy ha kapor ka babiang kadai kala ban penduna ya ka jinglut ha ka kit ka ba ban penduna ya ka jingperslem ha ka jing ya sam khau ban thaulat kamai na ka ta samla bat kinong tresnong unjo ban penbiang ya ki marbam jingerap ha ki por ka jingya dia paibat ban wan pen klaim ya ka trekam ya ka National Food Security Act bat kiwei pat kiskim jingerap na jong ka sarkar kajingdon jong ka FCI depot kan long kajing mentoy om tan ya ki paibat Henry wat ya ka sarkar ka pensuk ya ka kontrekam bat penbha ya ka jing sam marbam paibat da ka jing sngewit bat ka jing burong ngakerpat ya Honorable Chief Minister Honorable Minister of Food, Civil Supply and Consumer Affairs bat ya ka Food Corporation of India bakim sngeu bha ban simkhia ya kanigakam akipat ba ka Eastern Hills kimpan jingerap kerpang ka jing kerpat jengi ba kidei ban ai tang ya kani kesenjam ka ba ngidon kam ngimpan palak na sarkar Henry ngipan ya ka ei ka ba ngidei hok ban yo kaju ka jingdei hapo ka district jengi kumba kibei ki jelar yo hagani ko gentang nyawa nga kuak ban keren da ka basai bat nga kuak ban pha ya kani ka kubor cha ka sarkar jela bat leng ba kinong hikmat pat ba jengi tongin ya trailang na kamenta kanu ka jingroy ka jingpa namar ka district ka jungi hi ka Eastern Hill district kadang long ka district ka barang sakdin ha kalian ka roy ka pa ngamong bakim le ki persang ban le ha Henry ya ka ei ka ba kidei ban le bakin sneu ha ban le kum ka jing don kam jong ki pai ba kata ka dei ka jing kerpat ka jonga ba ka sarkar hi bakim dei ban le klet lani ban su penjak ngai ya kanu ka skim jong ki pai ba Henry pat khamtam ya kini ki jingtei pai ba nga kerpat ya ka sarkar bakin sneu ha ban simkhia mardom bat nga kerpat la ka jukupor bakin sneu ha ban jubab ya kini ka jingkeli ka ba ngila debo halor kani gamat ngaladet yo ya kalat ban ya kenduk sibun ban pha ru da ka jingthok kumju ru sha ginong nikmat jong ka than juni hai i makerman sela ada det pha ya kani ka benta haus na mu baladet bat kumal ong meneng alat yo kalat ban ya kenduk ya i minister badai pek ya ka FCI hapo ka office trekam juni hasketриет reki ladet pha ru da ka kopi sanga ba kila kloy bat simkhia ba ban le mardor ya kani ka kam Henry ka kalong ka e ka ba ngimpak singolak ban pedian ya kani ka sarkar namar ba ka genta ka ba kidei ban le un re isu penjak ngai ya kani ka por ngakerpat ya ka sarkar ba khamtam ya minister badai kemit ya kani masngeu pha ban penpena pai ba ya kani ka benta khanan ba ki pai ba jungi kinshai ha ka be dei bat kani kamat namar kani ka jingtei kalong ka badon kam marka Eastern Hill district hi bun kishnong tiba hap sha bordar mo lang bati bordar Assam untuk te kasem jinge ban penpoy ya di marbam hapok kapor ka babiang tilang ba ka jingdon jong kaniga FCI depot ka pensuk sibon bat kumju ru ka de ka safety itna ka benta gi pai ba batin yo kalat ban yo ha kapor ka babiang na
ya kini kajindon kam ya kini kima ba kapor kababiang kabawan na kayang ka sorka tasnem baladem alakha ka jinto shema kamen selaru di ong ba insa shimkia gane andre ngaklen bio jintip hadok menta ba ka ai ka senjam bakin shim di ngam tip ka ai ka senjam bakin shim andre ka jinge kenduk jangan alakha iki ka jinto kade ka kamram jempi banle aba kimle ni kum di pat ni hapan wa ka jing secha andre hagani ka por ba hagani ka mat kumbang ala ular sok pat hausnem baladem bangam shot likti halor gani kamat nganyai puding hagani ka bentaro ngamik nasmat pan puding halor gani ka bentar nang bagi pai tibio ya jing tip kabasan hagani ka por nas juga pat ka sarkar bagi snobha ban penapat pa hagani ya dei ban kani ka bentar kum sam mar pam hi kum sam khau ka jinge ka ba ki pai ya kendu khamtam haka por slam lani ha ukha umla ban poy ka por ka babiang kan takadaw ka long ka sem jinge ya di pai ban yo pediang dia ukha ka por ka babiang tini ka pat ka sarkar ban le ya ka ban kam. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.